Mesin pat keborong ke cungu ngisau ban ai show blay walau nengkat berka jim jong au chakri jong blay khamdam ngai ku blay ya good new tv kepala ai kalah kebu yang ngi penya lap yak tin jong blay hasla yak ne to blay ku ya good new tv panang lap telunnya kubor jong blay hasla yak ne lembak jing rap jong blay oblay jing suk lon kat good new tv te hane klima rom tam ka kubor bawon ra na klima rom tam ba ai ka topik kalau kajing mana blay bersisa, how musim bat kajing sisa. Kebangan pensionong rim. Naga gospel kum Yohanes kalau nong basau the court baat pulai hadu baat pusau. Kingtin mongkum nem. Handai kapor kajia bat ka long mentaken. Haba ki nong ya mana blay ki bersisa kin ya mana ya u pa haka musim bat haka jing sisa bat haka bersisa. Naba ublay uru uwat ya kiba kum kita ban mane ya ublay ulong musim teka deya yaki ban mane ban mane haka musim bat haka basisha kaneka kebentam kalong kebentam jong kajinya keren ujisu bat kakan tenong Samaria haka pukri ujakop kajinya keren kebapen pra ya kajing kang jong ka kolsor ka imlang salang bat kan yam ha kine ki atli ki khot ujisu ai kajing hikai ka bajlu chapang kajing mane ka long kajing khot baskutu ya kajing long jong kajing mane basisa katba ka nangkala nakidur ki basabar sha kajing kala ka basapo halor jong kanega kakubor ngon rak tok nang gimat balkot klima rota penya puson menya kren kebanang kong kajing mane basisa kadai sapang kajing nyadai om kajing niam kajing mane basisa kadai sapang kajing nyadai om ki niam ujisu ya tu hakan Samaria wakaporkan sawan bat menta kau lawan haba kinong mane basya kin om syate su ha kajaka ke bapaukum ha ulum gerisin ane ha Jerusalem kane kajing mane kam dei chapang ka hoi kajaka re dei chapang kajing dei baru blay kadai chapang kajing dei baru blay kajing long jong kajutang barim kajing long jong kajutang barim kajing mane bunsin kaya caudong ka tempel bat kajing kenya kajaka kabapau kalong kapleng ban ya kendu ya ublay kalong ban ya kendu ublay kajing mane kajongi kalong ba ngin mane ublay hakipol baro la kalong haying motang ku jong ublay la kalong saying sabaru kajing mane kajongi kalong ba rangi mane ndo kemesim ngin pleng ublay kemesim ublay do nang karbat bane la kalong hanoh noru ublay do nang karbat ki kumta ai pangin mane ublay haka musim kajingi nomor ublay ulong musim kajing pendep ujisu lembah ujisu kajing mane kaya sabar jong kijaka bahkan jamet sya kajing long bajan bahkan jam musim ublay uwat yakino mane kibawan hajan jong hakajing adai kabasisha om tang kajing le niam kibapau sabar om tang kajing le niam pau sabar ujisu uwat tak mane naduk nunut musim haba ujisu uang ikinong parisi solusi haba kedua dak bajrong ba kenang bagi beri begini kilong gibri baru niam kilong gibri bakut henrei kamu sim joki pat rono joki pat kajkai na oblay kum tarangi kum ki kon oblay ngim de ban long kum solusi parisi rengi pen ko jade ngima ne oblay nur musim ko jongi ken kenang oblay yo ya jolong ba support jongi oblay ko ku ba pau sabar kebar kajing mane hau musim nadu ka nur berkabakut kajing mane hau musim nadu ka nur bahat bakut ban mane haka musim kamut ban yakendu ban ublay haka kerdan bakan jam musim dah ka bapenya dei pura ya ki do nur jongi ban ublay ulong musim kum nuang itip ublay ulong musim kane pen kesan ya kajing long jong ublay om sem la kang latang haka dur met ne kajaka kinong mane blay basisa kijupap ya kane kajisha dak ba mane dak jinglong basapo jongki kum ta ken kajinglong basapo jongi kalong ba
Kadunut jongi kalong ka tempel kajing syong ublay. Kum taken lalu kadunut ka basapok jongi. Ngin priang ya mesim ublay, ngin priang ya ublay, ngin manera kajing khut. Da ka basngur mesim ha. Ublay un su bahai kita pamanena kadunut mesim baro. Omba ngin manetang hakamet wa pau sabar. Hendai ka mesim pat ka kain ublay. Kum tangin mane ya ublay, kadunut mesim ka jongi ken. Mar ublay ulok mesim ka dayangi pamane ublay ha ka mesim. Kakam mesim khut. Mesim khut upen layangi. Pamane ya wai boringi basku tho bat ban jubab ya ublay hakiru kom ki batang kajeng percang jo ubreu kamla ban pun urlong kajeng percang jo ubreu kamla pun urlong henrei ngin paik ma jo ublay ngin mane ublay nunut mesim kajengi ngin piang ya ublay hapok ka nunut jengi ublay pun urlong ya taki ebro kajeng pan kajengi jo ublay langi ya kenduk pang sistem kajeng kenduk jengi kajeng kam kajam kajeng kenduk jengi hak karep kariang langi pan adu mesim ko jongi ublay yo i ka adu jongi ublay yo i ka mesim ko jongi ba chapo ublay un pur long un jubapi ka jing duai ka jongi ken om ka ba chabar ne ka ba chapo jo ka mesim ko jongi kalau ka jing chong jong ublay ha ka adu jongi iwe ka balai ka jing mane ha ka jing shisha lapun chong nong rim ha ka tin ublay ka jing mane ha ka jing shisha lapun chong nong rim ha ka tin ublay kajing mane hak jing sya ka bot ban penyadai ya kajing mane jongi bat kajing sya ublay kum bala pun pau hak tin jong ublay ni kum ki bangai jong ublay to tiba kak tin jong ublay dai tang maka ban pesku thu ingi ban pen sya ingi wa ublay udon namar ba hak jing start jong ublay pertai bun ki klet na ublay yo mo ublay unum don mana pertai Henrei kanong rem jongi ken rangi pule yak tin joblay rangi penconong remnya hakado jongi ai ti lut met men sim joblay nin shakri joblay da ka jing skor par jing khut men sim da ka sim ka jing kit ba khia na ai ti lut met men sim joblay ublay un pen su tho yangi ken wa ublay udon shisha ne pertei ublay ulong uta ublay ba kur khuingi ublay pertengan yangi kajing man pau ublay kajing mane katei ban long kabala penconong rem ha kajing sya sipang mano ban long ublay kajing long kijing kular bar ki kam jong ublay udon angkat bar kita bawat nanut mesim jong ti baro hawa ublay upej jegi kun menriu hane pertei yo iba kisim sting ba ban chakri ublay kijai tu ban le chakri matang khu jong ublay namar bakim yo iyo ublay henrei tu tiba lada pilong Kristan lada ngilong Kristan basisha tu tiba ublay ulong mensim ublay udona ka mensim ko jongi habang yo i ya kalaer bayach ni sitai habang yo i mensim ko bayach ni sitai tu tiba ublay ulong mensim hangno ublay usong kidul jongi ublay usong hakamer ka jongi ken kum tangim te ken dalu rem bangim pergit ya kamet jongi ngim dei rem ban penjak ya amet jongi namar kamer jongi kalau ka tempel ka jing syong jong mesim jong ublay kum tangin maneh ublay da ka jing shisha bro hak no mesim bro namar ublay ulong mesim ujisu ka jing shisha ujisu ulapla ya de kum kalanti ka jing shisha bar ka jing im de tang ujisu bolong kalanti syabneng de tang ujisu bolong ka jing shisha de tang ujisu bolong da ka jing pen im yangi ublay haba upej yang pertei kajin lei ke pop haba khpor jong kanong ba sodom gomara kajin lei jong pop ublay ulo thang da kading yang kanong ba sodom gomara ulo pej jing lei jong pop jong noa ublay pen slei da omah por jong noa henrei haging ski por jing tapat ublay ulo pai ujisu ban wan sne pertei ban im yang pertei basat khu jak pop jing pertei haba ujisu la lei jing pertei ulo pai we pat ublay uta ulong mensim jong ublay mensim ba khu ken mesim khoj udon kar barngi menta ni sngi por ngi mamta to tibo mesim joblay udon kar barngi hari sngi por mamta ngin priang mesim khoj hakon jungi ken kam ublay un khoyengi ublay un yarap ingi halor ki baro mar ublay mesim joblay usong hakamer par jongi usong ki jongi ken yonis kalong bas khatsaur kor bandeu kajing mane ka ba shisha kalong haujisu kajing mana masya kalong ujisu kum taken ngi kum kun Kristan ngi tip syai bu ujisu long phon joblay ubala wan ha pertei
mensuau lawan pertai hendai ki beriu kim semni itu o Yesu ya sanar prangai penya o Yesu kum taken haba u blei lawan pertai o Yesu la lech na pertai la pai we per blei rong sim khoi ka tin jo blei ka ong ba la u no ukran ben o blei dalam mahap bakran ben o sim khoi dalam bakran ben o Yesu dalam hendai bakran ben o sim khoi dan le em num la shu ban mahap kum taken to tibo men sim khoi udan nang kabar ni hari sigi porta ha pertai men taken nin pliang yo men sim khoi ha ko jingi iwe kum ikon jo blei ka poin ba sabar ba kado u blei wat yakin mane basisha u blei wat yakin mane basisha ka jin tho ka pensan ba ukpa u wat tak yakin mane basisha kana ka jin pau ka jin kwa u blei ya ka jin ya dei ba ka jin long briu ka jin khot u blei kana ka long ka jin khot ka ba pli ya we ba we bangai ban jupap ha ka mesem ba ka jin shisha u blei wat kum kita ban jupap u blei ha jin shisha bro ha to ka mesem ko jongi ka long nem ka mesem ka ban pliang hon ya ka jin khu jong blei ha to ka mesem jongi ka chanian em u blei ha to ka mesem jongi ka wat em u blei ka jin kli ka mi ka long ba na du na kli ba ta ra ngi su tho ba ngim sem la wat blei ngim sem la manai u blei ha ka mesem ba shisha bro to ai bangin kla ba mut bangin phai no so blei in pliang yo mesem u blei ha ka no jingi u we ka mon yo ka jing map na u blei ka ma to ka donut u blei wat tang ya ka jing janai ndai u wat ka jing long ba shisha u blei u pe jingi ha to ngi long ki breu ba shisha em ha to ka jing em jingi ka pasung bahan em u blei ha haba ki breu ki i yangi haba ngi le ikam bari ha to ngi le em ka kam ba pasung bahai u blei kum ka jing jingi ha to ngi la bam sap em ha to ngi la bam klop na em radang idon ka musim ka jing i jo blei ngin phai so blei ngin dei ban bam klop dei bam sap ngin phai ngai lut me musim so blei u blei yo i ya kam no jingi omba haba ki breu ki i rei u blei yo i yangi kum ta ken ngin mane yo blei ha ka musim ba jin shabro bangin pliang yo blei ha ko no jingi mar u blei long musim ngim dei ban le pop ngim dei ban le kam oria mar u blei yo i yangi u blei don kat ban ngi lang ba musim ba khoi ken ha ko no jingi we ngin ku jembut dan le em ngin le pop slide kan deu nomor ngi tipa u blei no pensi tomengi rangi le pop nomor u blei ulok musim kada yangi bangin mana u blei ha ka musim ken ko try me wat yakin mane ba shisha ya rap yangi ban mane ya me ha ka musim ba ta ka shisha to ai ba ka don hut ki don hut jongi kin long ki ba ai ti lut ha me ba to ai ba musim jong me unya lam yangi sha jing ya jan ka ba kham jliu bat ka jing su tho ya jing shisha jong me na kam ta brom jong blei amen tang duai au blei pa chingi ba pleng lang ba ka ne khobor ba lang kot ne pom ta ai bing su tho kan blei ba ngin ma neng chakri me ro nur musim jong ki mor me lo blei ha ka musim me lo blei musim ko ai bing ma ne me ro nur musim ko jogi ka kur khumo me kan blei ya ne ka khobor kan blei kur khumo me bi sha ko ek tin jong me ka ai ba ne khobor ko ka chiput imingi oi pe ma ne ya me ha ki sha baro ne buti de pan Jesus Christ amen